Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka senjuk ki dorbar nriu shnong, bakan top ka shnong mauring keneng, ka shnong kut, ka shnong puryang, ka shnong pomura, ka shnong thang shalai, bat ka shnong kse pendeng. Haga kat kendai terik unai lar arjar arpo kila pelong dah kajing yaki kum shibenta ban persya ya kajing peslam jok sorkar jela ban peli pat ba no ya ka PHC jok building bathamai ya ka balashna pok snong mauring kneng kini kajing yaki jong gini kin reutli do basnong kalong halor kajing bombat ka sorkar jela ka kular ban pen kriya no ka PHC building barim sha ka PHC building bathamai bat yau transformer ban pen poino ya ka boarding hapo kini ke PHC building batamai hendrai hadu menta ompat yo idak AA ba ka kam kania chakmat kumbala kular ban pendep hakni ke sngi di pongot kini lam jeng ini kin riutli dor basnong kila shimenta ban ra ri plakat ki ba pen pau ya ka jing sokhya lor kini ke jing sat thong ha gat nat ka koi ka khya jo ka sorkar jilla ka senjok kala shim roi karai ban pelong pat da ka sit in protest ni ka yakhi ta shong ha ka arp sau terik unai lar arjar arpho lada ka sorkar jilla kampat pun urlong yang jing dawa jigi pat ba no shno persya ya ke health department halor ka jingbo shikla ka na ta mat dawa go fair ka ba ngila bu sarkar namar i ba na kalian health department kala hen ben ba kala peko ikin dalam snong kumcu lu ya ke pat ba itu kan go away mar ka ko kular re tim simele kumcu kular itu committee go fair pada belong ko polisi tentang sini dari ko abjing penkut ni ka jingi phi ke jingi ko ba jai batla tada ko mata askil sini ni yo panu ko jibab na go government ni ka health department ba kan respond lo tu timat bangi ibu ni jindawa ke lamonde kasini kong kandan pat ko sit protest jong ka escape committee jong derbas nomor 9 bat kan teng sai bat kabakandu na jingi phi kan long kabangan ngin pelong ka rally kabang petip pai ba oro ki pai ba sini rek personal kini nang tena po block junction pan set protest pan persya hadu ba sarkar kan haple ai kini kemat jindawa kini kata de last kabang sim hadir tetap sarkar ka samthi dan kadang le bom salia kale bom senyau ni kini langsung kata de koi kabang pa pan ong kalian jengi